Happy Children's Sunday bro. Happy Children's Sunday. Kapo kalau biang sedang nak jing syakri jong you play ni ka janmit ke pemta. Ngapediang subha naduk ki pastor teman besan ki badan lang bat ngien ki por ki nong ki khot komiti balang pastor ban ai khubor. Pediang subha du ikit stareri ki balawan naduk nong stoin. Berkeluar ban penkok ngu yangi ban pediang ka jing terwa ka jongi ban ai ka wi ka special number ni ka sngi. Pediang subha du ki long kemi ki long kpa ki para samla ki khot ka jeng kena perkam tam ya pi ki heb kena baro akar teng ba thiang tam utrai bonong penem jongi Jesus Christ haswam ngini achik mat tung ngini lang blai ka jing duai ka jingu ko burom kalong semia blai trai kena bamla dan lam dekat ban ngi khun ki jong men ru pas dang kani ka wi ka trai ba hadu kani sing Sunday ba menta trai Jesus di lembaga jing it ba ka jong me ba jing dong dekat ka jong me trai bamla pela ngi kum ni trai kum khun hab ki jong me ngi yo ban sakrin punon burom ka teng ba thiang tam ka jong me Jesus dan dekat wa trai ba ngi jing sakri jong ni ru pas dang pa wai nong IT ka sang ti blai ki jong me pan ngi ngu idam ngi ba ka teng ba thiang tam trai ba nong penem jong Jesus Christ amen. Aswam ngi yo kajing polis dang na imis gracefully lingdo tung ni snok tilang da kajing ruai ka bapra na kajing ruai knaret ba ka KHB number sispan rupulai kajing ruai bapra ba KHB number sispan rupulai ngi wan je seng da jing sokmen ban yaro inong pandem da jing iet bat kajing sukjai hakmi iyai riwai boro ki khat kharas kajing ruai ka bapra Daging smokeman bahan ya roya unong penem daging idbat kajing sukjai hakmi iyai yarwai tu ya rojam neng perthei ya laki jing ya ro tu sei ban ken tiu sim you Chris utrai jing ya ro jam ngin ai atrai ublei bangilayo kaktin jong mi pamilasya hakading na kapop jong mi ban ba tuya jam kup neng perthei ya laki jing ya ro tu sei ban ken tiu sim you Chris utrai jing ya ro jam ngin tu ya kabor jong mi kidonut jong ni sen charlut kusim kabom juput tu ya rojam kubneng perthei ya laki jing ya ro tu sei ban ken tiu sim you Chris utrai
bên em jongi bangin yosa kritang yami kat ba in hapurthei tu ya rojam ku neng purthei ya laki jing ya ro tu sei ban ken tiu sim you Chris utrai jing ya ro jam nin ai. Shua min li lang blay jing duai kan puli katu kan ni nak tien ke jong blay kabangila ban shem na ki proverb kalenong kaba sa kadukhat kaba khatlai na kalenong kaba ar puar kadukhat kaba nriu kashiti kinong kolasai kalenong kaba lai dukhat kaba ar pau Bad kumjur on naga gospel ke jong Yohanes kalenong ka bakat saw kadakhat ka baar pulai. Kitian ki bong kumni. Tu bat skam ya ka jing hikai wat pelaj ka tu sumar khop ya ka naba kalong ka jing em jong mi. Tu hikai ya ukhna ha kalenti ba udai banlet ti anam kanria naka wat ha ba ulataman. Ki kun tu kongo ya laki kimi ki kpa ha ki ei baro namar kane kalong kabapin song bha e yaw try jisu lai tho badula ong ha u lada unu nuru ye janga unsumar kaktin janga tiu tau pa janga un ye ja u bat ngin yawan ha u bat ngin yasa bat u tu bleng kurkho ya bakle ba shashko naktin ke jong u Tingin pandam ring duai. Kuk paji ni babaning kumni patrai. Kani kono paisingi ni aingu yami atrai. Nampil la ingi try. Mandana kani kayeng kabakantang kejongmi hagaban kum kejingi seng kana atrai. Bagi yo aban rakhe kani kasingi kerpang ke children's Sunday bag kumjur atrai kani ke children's week atrai jisu ngemla atrai klam da aingu ya kejingdan kat kejongmi yang ikum ke jingseng kena ba ki baro atrai bakilapan yaki program ki balpandap yaki benta ba pair jongani katayo baro histayo bakindalong atrai kum shibentaru kum ka waini ki jing shakri hagabangin ya ro ban pandan burom ya kerteng ke jongme atrai jisu ada man khakraparu kani kapor nakabenta Kajian kena ibaro nadu ki nong yalam badi ki nong kitkam bagi nang la atrai ban ket ban ba kam ke jongmi hagi jingalam ki ba start ki jongmi di isne trai dalam karu khamtam atrai ki hap kena ki balong ki per sara jong ka balang bakinang he nang san amtang ha ka jinglong do andrei ka jinglong masim ba kinang long bangi nang long atrai ki kena ki batip sngi ki bakongo ban ki barang i try bandesh kriyami ban minar try ban poli tien ki jongmi bangin lai ni shibun try ki jingpun shai ki ba care sodong ingi ha kani ka perthai to isne ya try dalam taring kat ki jing shikri jongi ki benta ba pher try jong ki program ki bangin sepanda ba kani ka por bat kham tam ru try in nong kren iban sasam eka khubor hapring jongi ba ki try bingin sayos ngau kilang try ki jingelam ki jong sim khu jong mi ba nginang la try ngi try ki ba
Yok sengaw ba syashkor. Bakin dalong atrai kita kijing bam ke badai mensim. Bangila banyak ikan mau kijing em jengi banyak penakam malaka kelemat kijing em mamalaka sengi. Atrai jisu isni atrai dalam terengkat kenika jing syakri barang sa ngi IT berbuti kijing lam kijong me. Terus ngaw atrai jing khot kerpat syakri berat matu dama atrai kipap kelait kirengkang kibang susi yami hakir juga sampai kini. Amin. Penpau ke sungguh i Miss Grace feeling do ga pilap puli nak tin blay bagi jing tuai to blay nak kerku ya pi badang dan kat hagalin ti jing im jong pi ke paman laski ngai ku blay ru ya ki khot jo je sekina blay alam ya jing roi pernah mesim sting kenta shwa jong ka je seng temta pangin yo sngo no jing penbenan general secretary padien ketangin yo panlum ke jing ngo ba ndala adap lum ke jing ngo ka kerpa i weni khot komiti balang tai ba ke marwen pen kentang ke jing ngo Jong le chuble ke jituai. Kuk pa jong i bab neng ngengu eme ak rabu ha nomor ke kapor ke bamil ayangi kum ke jinge sengkna bangyo atrai banyal long lang kum ne atrai banyal ro bat non burom ya ketang ko khoj bak padon bor ke jong ne ngengu eme au bule bamil don kadam bat ke jinge sengkna hak ba yo ban rakhi ya ka children's week bat ya ka children's sunday hak ne kapor Aingu yame au blain marang tips kam bata ka jingelam bat ka jingerap bat ka jinron kat bat ka jing tinti ka jongme menghala atrai ya ka ban pendep ya ki program ki per lang ba ka tiyau bat kum juru atrai menghala man long kumne ku mangilong menta hak ne ka por ron pa baha idua yame hak ne ka por ya ka jinge don kat ka jongme lam ba ka jing sen khna hoj atrai long kat lambat ki nong yalam ki jongka ki bat barok ki khot jong ka jing sengkna hi bakinang la a try banang wan hajan jong me haki por barok bat khamtam e a try ban bat a try yak tak jing hi kai ki ba kat bakum ka tin ka jong me wan ru a try hakna ka por ban yo a try ban ai sakakam ka jong me lomba ki jing kar khu ki ba bun sertap ki ba mila kar khu lomba ki kmi ki pa ki jongi bat lomba ki jongi haki kam ki ti ki jongi ngi dua ya me au blai ba ben isne yak ban pen kentang yaki ba hangno hak ba ila yak ban penon kam yaki kan long atrai namta ban pen kraw yak ka teng ko ton bor e ka jongi kan ba hak ne por mi yu ngi don ru hapdeng jongi yak ni ki choir jong ka jeng seng khna bat ka jeng seng bat ki khot jong ka Tori kids tori kuaya atrai ni dua ya me au blai bamen isne ban lorong kan lambat ki bat baki jingruai ke bakin sayo ban ayap deng jongi kin long atrai ya ke ban ya rap yangi banginang la ya ke ban nangsan ha ke jing im bakin ja mensim ke jongi halakasi nai don kat atrai hoj ki khot jongka kids tori kuaya ki ba ya nakapor sakapor ki baju pun kraw yak teng ka jongme mila pendon kam yaki atrai nang ye pendon kam yaki atrai yai kerku kerha yaki hangno hak bakila atrai yak ban yang ban ye ro yak teng ka jongme kanlong yak ban pen kraw yak teng ka jongme hoj atrai hak nakapor ngi wan ro khmat jongme ban bu ban kerpa ya me yak jenul kadlam ban nongkren iban sa ay peng jongi ya ki jingkren ha ke beder kat bat kanika children sunday ni dua ya me au bleba men isnayak ban pen ku bor dong men sim ujong me he can try hoj ngi ngi skamba mila don kadlem bat ka jipun krek ka jong i kum juru atai men don kadlem bat ka ku bor ka bain sayo ban sam deng jongi ha kana ka por ka e baro ka ba mi no na ka jitu ka jong i kan long ban kersan bor ban ai bor bat ban pan klan yang i ha ka jinge chame hoj au bleng dua ru eme hak ne por ya ka jing don lem kadlem bat la ka balang hi baro ka we
isnei atrai yak ba menang e don rakat menang e rap ela ka jong ka balang banginang la atrai yak ban yang scam nginang la atrai yak ban yang terli nginla ban e ban buram iwe borok kum git khot jong ka balang ho atrai menang rakat lem nadu kinong elam I pastor kinong sharai git khot jong ka komti balang hi barok we bat barok ki badan benta atrai hak ban pniaj prang kam ka jong me ayu kan try ngin ong nroi tang ban bu yak ka jingu yak ka jingero bat yak ka jing Pendam bulan me namar mila jui rap bat mila jui lam yangi nakapor sakapor nang e don kat nang e rap nang e lam nang tinti yangi hakipor baro lorong kat lem berkejing seng ke badangsa bat jing seng ke basibit jan midru ki e barok bang yo pendep kin long e ban pen kraw yo teng ke jong me sengau konar bahai jin duai jing por ma bik po bun namar teng Jesus Christ ni duai ni bro mentabat sekir tal mi kudu amen. Aku beli teman pesan sekretari, pak kumju sekretari Georgia sekena gula ai jumpa benar. Aku beli ru asyas kibla lu magijing aingu. Pat ru iba ke marwain bala pengkentang gijing aingu. Untapan ngin yo sngau na gijing roi kerpang. Kebenikong na gajesen kena, choir jesen kena balang presbyterian moro, padin kata na ka kids tara require. Jiwa
Don bun ba pasak ma Dang ipet kilin tiba Ki priu ki jak ning ba Iwe hati iwe laca lin tiba usak ma Hanga Judia Meriba Joseph Laya Tektin Angel Uble Haka Uan Mensiba Gut Haka Uan Joseph Ubril Ubaho Angel Haji Hosni Ubah Daong Banom Shepki Uni Unay na umensi Hajing silong iwat Basa Yaki ondon jaka Tang hasem kulay ha Bethlehem Yukunong lakad Emmanuel ang kagete
Aku play ya kuai jeseng kena balang postir moro. Walah kita yo gi babun kam ke children's week. Dari pila penbet penbiang ke jenruai ki kuai leader ke asal kuai leader pila penbet penbiang ke jenruai kalau postenan. Aduh kata tu play nang kerku ya pi ya ki jing hikai ki jong pi bat ya pi baro bapenang ya smart banwan kuai jeseng kena jong ka balang posteran moro. Aku play ru iket star kuai wala kalenti ke jengai ho simla pen kernga LD. Bangi phone banyak keren bapenwan ai. Jingruai kerpang ni kabalang jong iplak kloy kelak kentan to bleng nang kerku ya kwaya jong pi ginong ilam jong pi to nang ai gamet ka basat ka baklan ya pi baro wanang dong dekat bat pi ka jing sakri jong pi yo blay temta pang ni poin skoi benta kata ban yo sngono tin jong blay ni weni ki pastor Erikson nang rum pastor ku jeng kena yang subhaya pi hani ka janbit ka bemta ba pilak kloy pen kongu ya ka jing pen bet jong ki jeng kena pen an ai ka jing keren akan dijaseng ke pemerintah kasih kata dijaseng kerpang ke children Sunday. Kung bentuk endiat i pastor ide i besyong basa madan riting. Pa ide ru ikon jo kebala madan riting. Bat menta i pet ya lai teli kebalang kata kebalang lait kor nong daneng kebalang kenton uman bakalang kebalang jenta. Pastor saya sian pat to blin dan dekat pi ka jing sami ka khubor kan ka janmiet. Tukum ke jing pen kreat tu kan snok tilang ka jing ruai ka balai khandai na ka ko jing ruai khandai red bat ka KHB number his pa sao po Bible banga iet kalong ka tienu play kaya lap yu Jesu nong penem ka perthai baro it khot ba khoras ka jing ruai ba live khandai bat his pa sao po
kasarang kan sanong kasarang ya lambe yangan kabay belkabay belbangai kabay belkalong kaktin ulay. Tungin ya lech hau blay ka jing duai. Kok pa jungi ubah neng ida aingu shikadai ko pa biet. Hoi nilai yo banyarwai banyaro ya ka jing ruai ko ji subiet banyaro ban pendan buram ya ka karteng ka jongmi. Yo ko pa biet pulis dang naktin ka bm ka jongmi. Ani ka por ka ba mentangin yo ya ngawi ka jing slok naktin ka bm ka jongmi. Kham tam na ka mentaki khna ret ko pa biet. Hagani ka balang kren atrai ngin syashkor bamilong ublehi ngaduai kini baro haga kerteng ka bathyang tam unong penim jongi uji sukris ngapan. Amen. I chairman ibayalam ya kajing seng hagani ka por ka bamenta ki nongket kam jong kajing seng khna baro. Ki pastor ibala banyadon rengkat lembat ngi ki teman pesan baro kat ki bala bandon rengkat ki khot komiti balang ki long kemi ki long khpa ki khna samla shenrang bat kenthe bat kerpang nakabenta kini ki hep ki barit kini ki hep ki barit kadika sngi ka ba kerpang nakabenta jong pi ngakwa yang kini ki hep ki barit hoj kalayat kapor pilio banyarwai ngai kublai shibun nakabenta ki hep ki barit ki balaya ai ke jingruai menne kini ki choir jong kabalang jinsang khana balang mauro bat ka kids darari ngakwa ya pi ki hep ki barit habanga ngakren ngakwa ya pi bapen pet yang nganam shim ya kapor tang khendiat ngan keren tang khendiat ngan keren ya kaktin ke jong bleng ngai skam kalong ka jengkur ku nakamta jong pi barong ai ku blei ha ka kerteng ka bathyang tam unong penim jong yu Jesu Kris nga mene por bayalam jingruai i chairman ila sedang ban ong nya ruai ka jingruai ba kata marsen yeng ngai i ba unong yalam jingruai long bojrong ba te hadin kumtu khendiat minit ai ngapet sesyadin dan sakini ki arngut laingut ki bakham jurong syusyu tengah pet saya lade kan te hadu ba layu syua ban keren ru ini i baba ibayalam jingruai ilabu da kaben ka barit hang ni kenang bangaru ngan jurong langkum mai tengah semua komen sibun ya ka jing ruai ka ba kini ki jinseng khana jong ka balang mauro bat kini ki kids terari gila ruai ho ki keren sepang ka jingko ngu ki ruai sepang ka jingko ngu bat kids terari jin ruai Christmas ngakan mau ha ki ruai sepang ka jingko ngu ngakan mau ya kawe ka story idon kawe don kawe ka school kadang kawe ka school bat kata ka school kadeka school penpau ini inong hikai ngam tharai kadeka school penpau dia ka school hi man deka school bangile school gumtu iong ken manu bakwa manlech shabneng rakti em ngamong ya pi dia kata kajinya tu khana te kata kajinya tu khana keliu tau nong kai manu bagwa ban le chabneng rakti baro ki layar arut kumbara ma phi kum tu rakti lara arut baro layar arut handai tang iwe khna ibaret bhakat ini kat ini ba pheng phong rong ping
Kat ini, to yang kongkong. Yes. To iren yang kat ngai deh. To syong kan. Kat ini. Imra kekti. Ni nong kai la lengok. Ula ong oh syate sya beneng tengin ya bam ice cream. Syate sya beneng tengin ya le kumtang in ya le kumta. Barok kia ralut. Ini happy birthday Imra kekti. Adi syate sya beneng tengin ya le kai marble. Ngin ya le kai kunjelek kai. Imra kekti. Tei nong cai la thai tei la penwai no ita ka school tela wai school ki khna barok ki la le tei ni no cai le ken tei khna yong ei kong wanang ni balai phim kwa se ban le chabeneng ini kong iong em ong ime yang ada wai school le be yeng kajing ko ngu ya ime ipa kalong kabadon kamba ki hep ki berit pia kongu em ime ipa rakti ki bong hoi ime ipa sai pet mo hai ki rakti lut baro ki kongu ne em mo hoi pani bhai ime ipa pani ba to la biang ken bukti no to ka kubur ka ba khandiat hane ka por ka mata namar ba kidon ki hep ki berit ka jing kai nam ta ki hep ki berit si ba shibun nang ka benta jongki ni she don ngani ka team jong ka teach them yang initiative ngi like keleng ka balangom do menen ngi dagi one kid scam sha mau prem ban ngi she ya ai jing kai be namar ki hep ki berit ngi ai jing kai tang arpo arpusan minit bat kumta ter ya mentaru katahi arpa opsan minit la di siteng kitangan yo ban ai ngakar pa ikini ki hep ki barit ngau bha banya pet yang ngatang sipor mo ngalakani di kasien ka balai ka bangayo ban wan hang ni ka sien ka beningkong ngayo ban wan leng ba Sunday school ka baar ka Christmas ka balai pat menta bangakwa ba pin pet yang le gum ni Tong ka kubur ka ni kapor ka ba mentang ala pensyong nong rim nang ka city sya ki Hebrew ka lenong ka basau ka khot ka ba khat ar ka ba ongkum ni namar kaktin ublay kalong ka ba im ka ba donbor bat ka ba khamnep banya ka wajlam alyang serti ngan sim tangi ka ni ka ba ong namar kaktin ka jong ublay kalong ka ba im ka ba donbor bat ka ba khamnep banya ka wajlam alyang serti ngan sim tangi ka ni ka ba ong ka ba donbor tong kaktin ka jong blay ka hiap ki barit kalong ka ba im kalong ka ba donbor bat ka ba khamnep banya ka wajlam alyang serti ngilasong thu em kaktin ka jong ublay kalong ka ba donbor bha de ka ba donbor bha Today namar kata kadau ka jingkhot yangi ki hep ki berit ba kuncur yang ilang barok ka ki balaban dan ni kalong bangin puli ya kaman lakas ngi bat ngin ndai tang ban puli ban experience ru haba ong experience kamut ba ublay un keren leng ba kaktin ka jong ublay ken ngalawan rah ni lightly ki baladangi puli em ladangi puli ngila banle yakini ki bangan sawan rahang ni sibun bang ngila banle ladang ngila puli kaktin ka jongle re ngawan rahang ni tang lai teli ka baningkong kabamut ba ladangi puli kaktin ka jongle ngila ban pan hakabide ba ka jing duai kat kum kamon ka jong ublay kat kum kamon ka jongle hep ki berit pechani ladangi puli kaktin ka jong blay man lakas ngila ban pan kat kum kamon ka jong blay ladangim puli kaktin ka jong blay man lakas ngila duai kulmar ngila pan kulmar na ublay kata kalong kajing sisya yang nga yang ilang baro kadon kaway kajingnya tukhana kamtami kihep kibarit idan ini UAE klunghi kat ini bapong rong iyo itu ngam itu
Tu bahasanya itu i kongkong ha. Rong ayu itu. Pasal ni kongkong yes. Kan ini have ibarat. Ngatarai ita i kongkong yang kongkong. Ya, ma pi yang pa sitai. Yes. Kan ini have ibarat to syong no kan. Ini kongkong idan ye iwei i miau. Isakut hajrong ding ken ita i miau. Isakut hajrong ding ita i miau. Kita iding kadon kita nat sibun bah bat ini kini kita nat ki targennya ita imiau. Te ini kongkong yang ani miau jonga la sakut ajrong ding ani miau jonga la sakut ajrong ding ipa petse ni miau jonga ipa di pastor ipa petse ni miau jonga la sakut ajrong ding petse wan papa kan wan pastor boleh kun pa petse ni miau jonga la sakut ajrong ding akum takun wating don papa ipa ile gumno isim da kakali ite da utelai hatu din jong kakali badatu bakut jong telai te haunu ding basa kut tu imiau kani kakali uni uding imiau hajrong telai hapedeng kakali kayat uding uno kakali kayat uding uno kakali kayat uding uno sakhendiat banyo itu imiau kakali kayat dekut tui tu telai tu imiau poisha tai piu poisha tai hadin shitayau pastor tu mau basit ya rungyeng gum tu bu jing duai nam tai papang bestom gum ta. Ini pastor hadin sitayau i pa jong ta i klung badan miau i rung yeng gom ta i rung ha ka yeng jong i wei me yet la ko do ken tak ita i me yet i play ya kata ka yeng masen play ya kata ka ni ka yeng ini i pastor i badi pa jong ta i klung iyo iya i miau jong i ti khun jong i hang tu Tei pastor imnud banong adi miau jong ikun jonga imnud banong umta yang anis kun bai tai miau ni mi it bapli ang ani phem tip jayu pastor shita yau men hakani kani ka khun khsiu ka ong yanga mi yen nga kwa miau mi yen ong ni yo miau sei kata mo to sa mi yen nga kwa miau palat sustai ni yo miau sei kata ni su mi yen to sa mi yen nga kwa miau palat ari sustai yo miau sei to sa mi yen nga kwa miau palat ni hadu dah that ini mi yen hadu dah trot celang ni ngelek kum noi kani ka khun khsiu ani to ngelek kum ni ong tai mi yen kum ni tepi pastor ngia le kum ni ale khun ngin ya shong hania plau ngin ya dem kho siu ngin ya dwai lada mon no blain ai miau ya pi un sa ai tekila ya let hanta ya plau kia dem kho siu kia dwai masinong amen poi bi ketu ko miu piu Kay kabangamot ban ong kalong ba? When you pray, miracles happen. Henry tang ladangi duai kat kum kamon ka jong ublay. Bat lada bangin la ban duai kat kum kamon ka jong ublay. Ngidon kam ban yai meditate lane ban puli ya kaktin ka jong ublay. Man lakas ngi hep ki berit rakti ki bampule ya kaktin ka jong ublay man lakas ngi to sisien sitayo jupuli re tak si khotte sapuli no sibit ong imi mei mo to don we ari barakti wanom thok mo yang mani mo to las dang rakti to good
Kini kibom rakti, kibom puli tin jong blay. So ang imay jong pi ang may. Hikay no se yang nga bangan puli tin jong blay. Shid kot man lakas ngi bangan tip ya tin jong blay. Kanang balangad ladangad duay. Kanja ka merkel sa ka jing im ka jonga. Tede na mar kata kadaw lada pi puli ya tin ka jong blay. Man lakas ngi. Ka pinla ban pan kat kum kamon ka jong blay. Bat ka merkel kanja. Haka jing im ke jong pi man la kasngi. Teka pata di ka baningkong. Pilakan mau em happy berit. Tau bun bud yang ong ladangi puli. Ya kaktin ke jong ublay. Man la kasngi. Ngin sala. Banduai. Katkum kamon ublay. Kalong ruka kubor na kamta jongi lang barok kat gibala bandon na kani kapor ka pamanta baladang ngim meditate ya kaktian ke jong blayman lakas ngi kan mau baka jing duai ka jong pi kan nompoi sya ru kan poi sya klau kan poi sya hanrei kan nompoi sya badai ban poi te dei na kata kadaw kaktian ke jong blay kaya lang rengkat bat ka jing duai ka baar pat ngap sya ni ki hep ki baret yes pai sya ni pe yang lelang gom ni. Toh, very good. Toh kabaar pat. Kakti ladangi puli ya kaktin ka jong blay. Ngin yo ya ka jing start kaba kenjaman sim. Ladangi puli ya kaktin ka jong blay. Ngin yo ya ka jing start kaba kenjaman sim. Pi ki kena hep ki berit ha ka generation jongi mentaki start palat. Di dani way kadang ka way ka school. Kadang kawai school ngap sini hep ki berit. Kadang kawai ka school ita inong hikai isim ya katu ka dur mo ka dur ipa ban identify ya kini ki birds mo ya ki birds ban identify how to adur ika tang da ka kli pen i tang ki kejat laong ye iwe kena hey you stand up identify this bird itai kena ang Miss Sparrow miss. Yes, very good. Ika iklik te penitang kejat. Very good. Sit down. Say away. Hey you, stand up. Identify this bird. Itai ang Miss Parrot miss. Oh yes, very good. Itai miss you say away ba yot ya? Say away ba yot ya? Hey you. Stand up. Itai la rumah imat ki la kaki. Kum tu. But onda la ki kum ta. Ong hey you identify this bird tap ya ka klik penindang kejat ita ibaba yang miss I don't know miss you don't know tell me what's your name ita ibaba yang pet ya kejat jonga ya thu kerteng jonga ki start ba ki start bah ki kena khamta maga generation jongi manta piatip ki megik pa piatip bah ki megik pa ki khon ki jong pi ha ka bidei bat ki ai ka jing pen phai tin ka jong ki kita ki dei ki ai ki ba ki dei ki jing pen phai tin ka badei jong ka perthai mo bidei ban song thu ya kata mo te dei na mar kata ka daw ngi ban song thu baladangi meditate ya ka tin ka jong bleren kat ba ka jing duai ngin sayo ya ka jing start ka baken jaman sim ki hep ki berit na dudang rit pin sayo ya ka jing start ka baken jaman sim ladangi puli ya ka tien ka jong blay man la ka sngi pin sayo ya ka jing start ka baken jaman sim pi kwa anem ya ka jing start ka baken jaman sim hoi pas nyang berkunom ta ong yes to pin sayo tang lada pin le kumnu Duai bat? Yes, puli bay bel puli ya kaktin ka jongu blay mo kadon biang sakaway ka school yang kanite imat gidon kibala yo sngo kani ka jingya thu khana ba ini inong hikai de ibom ngaj blay young students manu bayoi eu blay rakti dan nang rakti
Manu bayok ta ya ublay. Piyok ta. Mem. Tay nói cái ông có một ông đơn play. Ông đơn play. Tay nói cái ông công ta. Yang tay way senrang ibalak hamhe. Ông miss. Piyok ta ya kajabing lajong. POE ya kajabing lajong. Miss Pim don jabing. Idom minta miss. Ilet imul ban show itai kena. Itai kena yang miss. Pisong 2M. Pisong 2M. Kat no ka hurt. Lada nga ong gumtu kat no ka ta ya PM. Te kat no tam lada pipi keren ya ublay jonga. Pipi keren ya ublay jonga. Kat no ka hurt manga. Ngisi keren bagi niki apologetics mo. Te uniu kena ro pendengkam da kata apologetics kenang ban defend ya ka faith ke jong u katakan kajing start ka bakenjaman sim. Kajing start ka bakenjaman sim ka uniu kena ba khat sao khat san snem udon. Te dei namar kata kadau kum ki khon hep ki berit nadu dang rit ngidei bandon ya kani kajing start ka bakenjaman sim nadu dang rit kenang ba pi la syai la he penang roy ya ka jinglong men sim bat penang yo ya ka ni ka jing start ka ba kenjaman sim ha ka jing im ka jong pi tedai namar kata ka daw ka kubor ka baar ka di ka ay hap ki barit ladangi puli ya ka tin ka jong blingin yo ya ka ay ya ka ay ya ka jing start ka ba yu Kabakenja perthai. Yes, kabakenja mensim. Bad ublay usngo bah ya kajing start kabakenja mensim. Ban ya kajing start kabakenja perthai. Mo ngalayo ban keren arpusan minit nadu mene. Bad ka kubor kabakadu angani kapor kabamenta. Kalong ba ladangim don ya kaktin ke jong blay. Ngingin sayap ha kabakan jaman sim. Ani ting pa. Ngating. Ani ngating. Hep ki berit piting ni em. Ya pa ka jinglong mensim kamot mau blay mi tho shu yangi. Ngingin mi tho shu yu blay. Lada kaktin ke jong blay kamdon de ha ka dono jongi kamdon ka jingim ke jongi. Kalong ru ka jing kai namta jongi lang barok mo para bangit bei lada kaktin ke jong blay kamdon ka jingim ke jongi ngiyap ka jinglong mensim ke jongi. Ngide ban song thu bahaya kata. Udon wei u nongkrong uni u nongkrong u yeng habar jong ka bang. U krong habar jong ka bang. But yo i kat bau dang krong yo i ya ka wei ka kali ka style bah ka bolero ka style bah ka bawan nang tei but onda lawan nang tei gum tu uher way ubriu ba style bah ba tau briu uyo iya uniu nongkrong usngau ba udai parlok jong u de la da ulapet bah udai u parlok jong u are me balik gum ni hadu balik hadu kani tau nongkrong u kundui u namar banga don pa jing ka jing im ga jonga ta ka daum bang singan hap krong are le gum ni chim gani sei ka check ten tau breu barus pa sei da ka check thong to 10 lakhs a check dei 10 lakhs dei onda la thom ta chim gani le shabang aish la comment how tau parlok rumurung sabang kan hatu hagit don cokidar la mudrung hata hagit ong cokidar le balai barung chane le uni nongkrong le omnu pen ira ka check ale rong Sahang tu Ahmad don gitu ki ba ab don sawi cokidar ba ab mantu hajing khang kum tu yo iyo nongkrong bawan balai ba yu niu nongkrong ne balai hadu kan ne mi balai hadu kan ne balai ni nongkrong wan chani uta pen ibi yang kacak
Oh, ali. Rung. Saha ka tu ka counter. Ka counter yo gitu badan counter. Guards balai ni nongkrong wan ni peni biang Oh, lebat. Dah. Uni nongkrong perkat jaing katuru andai udon ya kan deka cek uyorung syabang. Manga ban mangilang baro ladangi telot jing long mensim lani ngi pop ngi kumta ter jing im ke jong iam andai ngi don pak ya kaktin ke jong blay ke basat khut ya jing im ke jongi ngin sayo let syaka hima ke jong u blay teladang im don pat ya kaktin ke jong blay haka jing im ke jongi iwei pe iwei ngin num yo ban let syaka hima ke jong blay ka pamut ba ka jing im ka bakenjaman sim ke jongi kayap ladang kaktin ke jong blay kam don haka jing im ke jongi iwei pa iwei lai teli ki ai hangani ka por ka pamenta ka baningkong hep ki berit lada ngipuli ya kaktin ke jong blay ngin salak ban lek kumnu baningkong ngin saduai katkum kamon ublay kata ka baningkong kan ma hamo saya tu imei pa yang rumah kibam yo lat bawan jeseng ka baar pat ladang ipuli ya kaktin ke jong ublay ngin salak ban lek kumnu ngin sayo kajing start kaba kenjaman sim kabalai pat ladangim don ya kaktin ke jong blay ngin saklong kibayap hakaba kenjaman sim kalong rukum kajing khot yang ngi para bangaj beij baro baladangi meditate ladangi puli ya kaktin ke jong blay man lagas ngi ngin sala ban pan kat kum kamon ke jong blay habangi ngi duai lada kam kaktin ke jong blay kam don ha ke jing im ke jongi ngin num la ban duai kat kum kamon ke jong blay namar kaktin ke jong blay kaya rengkat bar ke jing duai bar kum juru kaktin ke jong blay ka ai yang aba ingilang baro ka jing start ka ba kenjaman sim bangingin la ban yele persya ya ka bor jong kani ka perthai ha ka jing im ke jongi iwei pi iwei bar ka khubor ka ba khadu ka long ba lada kaktin ke jong blay kam don ha ka jing im ke jongi iwei pi iwei ngiyap ha ka ba kenjaman sim ka bumut bangim itu uji sukres umitu yang i bat ngin num yo ban poi sya kata kahima ka jong blay titu blain kurku leng ba kani ka khubor ka ba khandiat kani ka por kamta guys kham ka long ka jing kurku ka jing kai ho ngi yo ban ya humor khandiat andrai ka long ka jing kurku ba ka jing kai nam ta jong ilang baro kha kerpang na ka benta ki hep ki baret ku blay na ka benta ka buram ka jong amen tungan duai kani ka por ka pamenta Kok panjang bah neng ngai ngu ime atrai bi ngalayo ban bet kendiat nam tak kaktin ka im ke jong me nam tak ki hep ki barit kumju yang hilang baro nges kem kalong ka jingkur khu nam ta jong hilang baro bangi sngo thu ba kaktin ke jong me kalong ka badon bor bha ko pa bi bangi ngin la ban pan kat kum kamon ka jong me ngin la ban yo ka jing start ka ba kenjaman sim baladang ngim don ya kaktin bi im jong me ngin yap ha ka ba kenjaman sim dan rengkat lembat ngi iwei pi iwei ngaduai ngadabuti ko pa bi ya ka por ka ba sakti kamon ka jong me ngaduai ha ka kerteng uji sukris ngapan amen. Tong kepen pau ke sungguh i pastor Erikson nongrom ya khubor ke jong pi ke balapan ken mau ingi kep kena pakam tam ki pasan rukum jo bangin smart ban puli ke tin ublei sai sien ya ku blei pi pastor ya khubor ke jong pi to ublei nang dan dekat bat pi ha jing trei ke lingkhat trei ke jong pi kam tam ka jing sakri jong pi ublei tengin poin os ke bokut jong ke jing sakri jong i hane ka jan miet pat sai sien ngan pen ken mau ya pi baro dadu ki pasan hadu kena begini dan lang dan dekat bekerja sen kena sai sien pat hak porsan bejia mengendan biang kerja seng
variety and documentary evening ha porsan baje sai sing kerpat bang pina du kilong kemi kilong kpa para samla kham tam ge hab khna baret penen dan kat lang ba ka jeng khna te pai no kan di jeng syakri jongi ala ai ku play baro kinong simentan du kinong le ka sound system organize kinong ilam jurai wa baro sai sin pada kerteng ke petang tam tra binong pen im jongi juskus yang penwai no jeng syakri jongi yang ka janbiet dag snok tilang ka jurai ba hendru pulai ka jurai khna ret But KHB number harus pakai kendai. Benda ladap kena kerja ruai agar pada item besan Dr. Ola Maria bin bu jeng dua lingkot bat pelat nak kerja kupen wah. Oh kendiat nak kalian kerja seng kena. Kita kerja ais ngubah i pastor bat kumju nak kerpat i nong elam juga kit starari insawan sini sekemat dan kerja ais ngubah nak kalian kerja seng kena. Kajing ruai ke bandar pulai, sunong pen yangin let hajing syai, lenti pertai un pen bet hajing syai ublay, napop un pen yangi hajing syai, un pen kuat daladihi hajing syai ublay, baru itu khabar kharas kajing ruai bandar pulai bandar sepakat kandai. Sunong pen yangin let hajing syai lenti pertai un pen bet hajing syai play napop un pen yangi hajing syai un pen khut daladihi hajing syai play ha kajing syai tungin yan kajing syai ha kajing syai tungin yan kajing syai play you krismi kwa ban sakri hajing syai borun ai yangi hajing syai play popat soitan kim lajok hajing syai jisu yangi un klub kop hajing syai play ha kajing syai tungilnya kajing syai tungilnya kajing syai ublay jing yapkan wan yim septing hajing syai jisu udon yim septing hajing syai ublay kumta paradise nginrung hajing syai som sabat jisu klem wai hajing syai play ha kajing syai tungilnya kajing syai ha kajing syai tungilnya hajing syai ublay Tawin penuai. Kukpa jongi bahabeneng. Nyanyu yemeku kenrat. Mealam jengi ko tran do basdang jongen de kejia seng ko tahan de por. Nyanyu yemeku kenrat nama melong lemerkat bat ki benta baro jong kejing syakri milala ban pendep ko trai.
Iyo sngau iyo mat ko try yakal uman sim ba khoi ka bod hapreng jengi ko try. Gaburam kejingi ai sheme ko kanrat. Nama malong try kimet kimen sim kejongi. Malong try ukri jong kejingi sang kena jong ka balang hang ne ko kanrat. Man malong try ukri jong ka balang. Try mabhai snei ban kor khu ko try. Gibanta baro jong kejing syakri melak pendep ko try. Kan long ko try ka bor ngi banat man ya seprang ko try kum ki khon hap ki barit. Kum ki bangai ko try ya ka ban le ya ka mon jome. Isai ko try ban priang ru ki banta baro. Bakin long kum kejing angu thang ke ba ubi. Kiba ki usaya khamat ka khat kejing isnei jome ko kenrat. Kiba mehia try me shem shobha. Mat mangi ko try kum ki khon ki bless uspa jong me. Kiba syakri me hapne kejing tlot kiba bon ko try babha. Ngin yo mat ngin yo diang kejing kublai kat kum kamon kejong me. Isnei ko kena ngin yo asngau ri kubor lamba syakri me pasona rumah belai. Isai bankar khu ko try kubor ka ktin jame ko try bakren hapne jongi. Bukan longka ye bukan longka jing hika ingi ko try. Nginang laban ya ceprang mengin dua kat kum kamon belai jome. Nginang laban yo ka jing start ka bekenjaman sim ko try nak ktin ka em ko jome ko try babha. Mengin seu thu tangi don kaman pule tista ka ktin jome. Nang mengin nam terkhong ka jing long man sim ko try kum hakis ki por ki ba manta belai. Ki ba bun ko try ka jing hika ki ba bakla. Ki ba bun ko try ka jing penthame jong ka perthai try babha. Isnei ko try in ri kendong hak do nut ko try hak do nut ke men sim ngi ka ktin ke jama ko try nama malong ko try ke jing sha ka syarak ngi ko try hak jing ai pel krim ngi asla ke ko perthai ger khu ko kan ra dab jong syakri pasor ko try melai ka sap ka pha ka banta ko try babha man ni kan kren apreng jong kum ki kon hap ke barit ablai misai ko try lu jong syakri ban ai ka met ka basat ka bakot kham dam ke jing long man sim ablai nang la ban ya chaprang ko try ban pen preng lama ke gospel jeme nadu kini ki kon hap ke bered hadu ngi ki belasan ru ablai isai ko try ban pediang ki banta baro ko try ngalio ban pendap hana ke por atra babha ngila syakri me ko try de kejing ruai yaro ngila syakri me ko try lama kejing duai ngila syakri me ko try lama kejing syai skor ke ktin ke bem jome ngila syakri ko ro try me lama ngi ai kejing ai ka kam jeme ablai ngisai ko try ban kerkhu ki banta baro ko try babha namangi ki bring ngelong ayu ko try klem ka bor kejing isnai klem ka bor ke jing ej blai chama ko try klem ka jing ker khub kan jaman sim gelong thali long sura try babha isai ko try ka por bangin sami no na ka yeng ka bakho ka bagantang chama try babha ngi duai ko kra isai ban pelai ngi rengkat ke jing ker khub blai ke chong me try batura aru ke jing ai ke badap yang dap ker hau try nong penimu Jesus Christ ke jing ej ba ka bamayan ko pla ka bam juk la ke jong blai pa ba bam jukot ke jing slok ke batyang ke jing bachaj bor ke jing pancana ke jong blai man sim ba khoi kini ke jing ker khula huai blai chong sa ban ngi kum ki khon ba su spa chong me yin chong sa kerpang ko tra ba ke jing sang kena chong ka balang hoi ba ki kon hap ki barit ne ke kit straria blai lawan ban yes nok ti lam ngi ko por kini ke joj khrum blai chong sa bat ki bangai hang ne ba sau dong ke berthai ki ba dem ba ke syakri me ako kenrat mentaba syarta ba om jukut ru amen.